ke National People's Youth Front aga sisa jan kalapen ko buram hado palat chispan rup saungot ki samla jong ka East Khasi Hills district ki bapas bha ha ke exam class 10 but class 12 ka badang shu pen banasyan aga ni ke singipen ko buram lawan mandan lang nadu President ke NPP East Khasi Hills ba Kevin Milliam badeiru MLA ka Sora nangta President ka State President jong ka National People's Youth Front ba Wailat Shilla badeiru MLA ka Juwai nangta ka President ka National People's Women's Front Congress Karpuri badeiru MDC ka Nongshken badru MDC ka Mausen Ram ba Elvin Saukme ki weipan ki badan lang ki kenthop nadu General Secretary ka party Professor Danwar Working President ke NPYF ba Bajop Penro President ke East Khasi Hills NPWF kong Dami Lari Rentathiang State Secretary ke NPYF ba Ethan Karpuri Wemle Barim ba Kennedy Kriem ba Jade Korba kenthop nadu General Secretary ke NPYF ba Perman Bha War na lor kinongelam ba khama jong ka NPYF East Khasi Hills hapo ka jingelam jong uba kraw soklen kom u president tang na East Khasi Hills kiladan hadu shispa khat khandai ngot ki bapas bha ha ka class 10 bat sapun rungot pan ha ka class 12 la pension kun ya kene ka program da ka jingdon lang ki kemi ki kpa bat ki bahayeng hasam ki ba wan ban senran ya ki khon ki ti Orgaju upor pan itu, ya pi kum di kon samla, ya kene ka jing tray minor ka jong pi hau nus nem bladep. Banagalyang ka jonga ngason simru kene ka lat. Bon congratulate ya pi iway ki blasya pan pin kup burom hagane ka no paisi ka bomenta. Ya singa son ai kublai kerpang ru, ya dan ka to ne ki blayo ya ki la pa ko kerteng ka jong ki hapo ka merit list. Hawni sem momenta ngason ai kuplay kerpang ru nagabenta ka jongki. Tingi so tu abangi pai kendiat syakani ka felicitation program. Ki mark sheets ki popila yo hagani ka result ka bala yo ahnu sem momenta. Kim shimla long tang kita ki kotsla. Henry ki mark sheets lani kini ki certificate ka popila yo hagani ka no paisi ka momenta. Kalong kum kadak ban pensisha yakata ka jingtray minor ka jongpi baro sisnem hawni usnem blader bangi sotu hoy habangi keren khamtam hagani ka jungchungi menta habangi phai khendiak sakite ki laipo sapo snem ki pamenshwa lesi ka pass certificate kalabiang bangin pentikana bangin yo yakata ka kam ka jam hagiti ki por ke blale Rengi sautu bahakani ka juk jongi menta. Kapas certificate kanum la ban penti kana ya kata ka jingyo ya ka kam ka jam. Rengi sautu ba kum gibril. Gidan kam ban 3 minut. Kanang bangin la ban pen ulong sisai kata ka thong ka bangidan hapo ka jingem ka jongi. Bangi sautu abangi em hane sa parthai. Kalong sisa kum kata ka jingya identity kapangim la ban len gajing sisa nginom la ban khmilen ti tang gajing sup ngin kindu ye gajing e kidin pen kyang ki babon hakani gajing ya len ti gajongi hane sla parthai re ka bakham kong sam e kalong ngin pan ye gajing start gajing sampang no play bon ai ni gajing start jing sampang bon la ban yalam len ti sa yangi yakani ka thong ka bangidon bangangit skam ndon len ti da kumui pat kandehi ka jingtray minor ka jongi iway piwe ka ban penti kana yakata ka laway ka bapurnay nagabenta ka jongi bangi pai kendiat siya ka jala ka jongi habangi pet ya ka jingbon pai nyaw pu arpasen kidei ki kun samla ki bahapo karta ka balay pusan sna bangi sautu pakini ki youths lani ki kun samla kilong sisa ka bor, kilong sisa ka jingmentoy, nakabenta ka jala, larangila, pan pentikina, bangila, pan yay, itili, kakalunti ka ba day?
Dia orang tak benta banakaliang joko sorkal jela. Lingba ki interventions ki bobon, lingba ki program ki bobon. Ki persang man penti gana ye ki khon samla ki jongi. Ban khon ye ki hakalinti kabadai baginla bantai nakabenta ka emlang ka salang. Bakhamtam bingi angnut ya kata ka lawai ka papunai nakabenta ka ni ka jela ka jongi. Ngayon sngo ya kecingkran hinne nakaliang jong I present jo ka NPYF. Ima wailan mikishilla. Kawai na pedeng ki jinge ka nakaliang ka jongi kum ka jelang ya kendu hakni ka por pemental ya si ka deru ka jinge ka bang ya kendu keleng saudong kari keleng saudong ka perthai. Ka dei ka unemployment problem. Hoi ni so tu Bakumangong mene ki khon samla kilong ka jingmentoi kilong ka bor na kabenta ka jelang andre haju upor kilong ru kum ka jingtinju biarol ta kabenta bangi sotu ngi im haga job chong ka jingele ki competitive exams kumra kran henne na kalyang jong president NPYF kalong sisa ke ka basosi bahapo ka ni ka jela ka jongi menta Lajang khat al snem ni klem yo shu yaki officer IS nakani ka jella ka jongi kadiga ne ka benta mangi sotu bakun ki khol samlang ni dan kam ban kindet benrio khamta mangi ni por pementa ni don yaki platform ki bobet bobiang ki banagaliang jong ka sarkar ka dan manterwa ki coaching programs bat ki wei Kibanagalang kajonga ngasun kintujon ya pikum ki khon samna. Shemni ne kabuk siar 3 minut bandon lintir kumway pat di tangkal jing 3 minut kajong pi kabangin penti kena bapinla ban penulong ya kata katong kabapidon hakmadu. Kamut bila you have achieved something, that's why you are here today. Ni nagaliang ka party, ni don tang kaway kajingmut. Kata, ban honor, ban facilitate, ban acknowledge your hard work, your dedication, and your determination. Ngikum ka party ha ka jing sedang kabarit ka jongi nga hadin ka jing shimti ka jonga dang recently kum u state youth president jong ka NPP hapo ka state Meghalaya nila persyang hoy hakipor kibala debro nila le kiwe program tambang impat le ya kene ka facilitation program in this scale but kumbat supentip ya pi ba nila sedang kumba ya tho I chairperson menne nila sedang ya kene ka program hakiwe ki jakaro kumban supentip bayo khamtam nangba ki press and media ka ban select te bon ki ban sabo jingkeli ha kanu kurkom ni jet ya phi ladi ki facilitate ya phi nga shukwa ban pentip ban kaliang jong ke NPYF nila ai ya ka mo ki media to ko por ban pentip bangin facilitate ya ki student ki baleb ha bat nila boro ya ki criteria for facilitation kata kalong for HSSLC nibo 75% and above for MBOS nangta 80% and above for CBSE, ICSE and other board. But hagajo kapor for SSLC nibo 80% and above for MBOS and 85% for CBSE and ICSE and other board. Kata kadai ka criteria kabinila bo. Klem boy perkhat hagajo kapor nila ai daki mo nila penkre ya ka ban apply online ni klem boy perkhat ya response onda nila yo ya ki response it was huge ngani tho ipi ni tang hapo Giant Hills alone ki numbers of facilitation kila boy more than 500 ibang ila dep haki jaka ki prepare nang taon na la boy Khasi Hills lay more or less ni nila jan touch 1000 numbers tekanay kapan iba kat badang ni iski ka competition is very high kanang high tenagata ka daw nga appeal if he students
Kumbang ong mene. You are here because you have done something. That's mean getting 75 and 80%. It's not easy. That's mean you have it on you. But you just have to keep on performing.